malah saya lah sang school ki ika report pio ki school ki om kumno ki nohikai ki principal ki headmistress. Hadu mentang empat yo ya ke report banginan supemi ya ke order ba ki school ki la sedang nadu la sya ga sngi but ka concern jong ki kemi pa ka de kam but ki board emerging committee kin pe la rajia badan gunung ka case te kin shim ya ka rai kumno ban le khnang ba kanam ta ya ki khna te kumo omne ka report kam empat yo tengi saya pe anda kelas 6. Kau ima makan piong bagi school kit pek nam taka health ki kena. Ni ima ki jakan kandong ki health center ki community health center ki duna bagi staff tu. Kita kila ban ku pi ka problem dar kadon mo kata. Pi ngam forsi ya ka problem. Hendrai ngam roll out ro ya bahkan mi kata ka problem haden. Hendrai hakum ka ko por kam dan ko weru ka rai ka bangin omba kan nek babiang tam. Hendrai kanu no ka rai jing ka long balance khnang ba ki khna kin yo ya ka jihika bat ka baan ka long ba hin happe hi ya ka jing ko jing khia jong ki khna. Sa ni iba kadan lu kerja ba ba gi tourist spot ni om gede yu tang di bawah sini nai ki nek yu ba bra de gede spot ki kena school pat ka ngono ko mangin insya ba ka ni ki jingpang kan me pet Pi hadu menta yai khat thasem support ka sokar India pampat don nung vaksin. Bangila peru barok state jang ka sokar India hapo India kila sedang ya kan ka school. Te ngir nak yang jongiru ki nong ki kena school kila do mentala sistem sistem ka jing do ila kelas nang te ki dan kam ban lek syaki classroom bat ki babon ki mi pa ki babon ki no hikai kisngo tenat ya karaga sarkar ban island hendrai kano kono karaga bangirai kalau kam long ka ba kut ngin lahap ban review nak vegapor syak vegapor. so ko the last question ha kidan ki nei kai nei ki keren bagi sim class 8 9 10 ha filong na ga 9 10 gini ki online class pa namta ka 8 ka ta no kuno film nei ni Pi ko ma ong mene kam dan ko weru karai kaban long fits all hapo hakum kan ko por te ki no hikai ki de ben sumtho ki kmi pa ki de ben sumtho bat ki khna school ru ki de ben sumtho ke ka bangin le ko long ba ko ma ong ma ba online class hi kam la ban kat habaro ki shnong ki thau bat ki bun ki mi pa ki do no te de tak da ngi hap hi ban ai ya kalat kham ta mi ki khna ba duk ki basuk ki bam dan kalat ban le da kumwe te kan ne ka ra ga sarkar ka ban do ka strik kan pli te in sa review pat hadin ki ek ka jing mi halot kan ne So